Ka MS Datori kasi futsal kawadra syapi kijai jingbam tenrai ukasi ki babunjai bun rukom nadu kijai jur per ki do babunjai ki umso na kiso balatung hi hakper ki babunjai bun rukom ki do bat kiwe lada bikwa ban mat ki jingbam tenrai naga MS Datori pilaban phone ne WhatsApp shangi haw number pra nyau lai na tundai lai nyau kedai dukan kedai kepadan harut keserupa National Highway 6 ha umso nong krai Ribui District nalor ki jingyap jakiri upai ba ki badai ki nong Iran hapo gari Iran ha ki namding ki blather da ka US bat ka Israel persya sya ka Iran Henry ki bahing hasem ki bahasenda jong nong ilam uba klanbor kari Iran u Ayatollah Ali Khamenei ru ki belabun ki dei ki belayap ha ki airstrike jong ka US bat ka Israel na ki kaipot balalum da ka NDTV laong ba nong ilam uba thamai uba menta ka Iran u Mojtaba Khamenei uba dei kun jong u Ali Khamenei tang ba uladu yalau pa Henry uladu ru arngut ki dekhot ki bahing hasem jong u katkum ki report ka kurim jong u ka Sarah Haddad Adel bat uwe na ki kun shenrang u jong u kidai ki belasya penyap ha ki airstrike ka balasdang artayo mensyua une unong yalam ba menta ba donru ka kun kentei ka ba mot laingut ki kun uladon ong biang ki report kumta ki bing hasem ne ki bahasenda jong u ki layap na ki namding jong ka US kila long saungut hadu menta kato gani ki report ki layat ru sa saungut ki bing hasem jong u ki layap Henry ya kini ki saungut pat pat la pentikna ki bagentup ya ukun jong u persa ka persa bat ka para kentei ka jong u kumta lada khainglang ki long hadu prangut ki dekhot ka ying kasem ka jong u ki ladu no la ka jong ka jigem u Donald Trump haba penpau ya ka jinglong klidu nong sensiar jong u ha Iran umsuk setia bat ulaong bakat ba pat yo ka jing penskam na kari US kanom ne slam ngin saya pe ke ban saja ya o lapan pau Trump kumta hangning suktu syai bawat la ka Iran kalayo ya Mojtaba Khamenei kum unong ilam ubathamai jong kari Iran Henry kathma kan pat kut setia bat ka jingyap kan thong ya ne unong ilam ru ha ka US bat ka Israel